Uba Gabriel Walang, MLA ka Nongston, ula play pajba e ka training com production center, Usha Silai, kaba ajing hikai sujanyi gilong kme bat gisamla, hapok ka Thwe Bayar, CLF, MPCS Nongston Cluster. Nakabanta ka jing play pajba u MLA ula khab yuriban, balay danlang ru ikong J Kharkongor, DFS, IBCB, uba coming star dengan kakong Vietnam thaba Presiden CLF kakong Ricardona Secretary CLF bat kiwe long baga jing temu jong ka santa kalong ban ajing yarap ikilong kume ki khana samla kan thai bat chinrang ki bakwa ban pentibet akakam sujan wat la ki day ki khot SSG ne ki bom day ru hakane ka jaka an ajing hikai haki benta ba pher jong ka tailoring bat ka CLF kan shem hakador ka babet ye ki baman ban lek cha hikai Kamagila State Rural Livelihood Society MSRLS bat ka Usha Silai Kidai kibla ajing kersyan nak bentak kikor bat kitiar badan kam. Haka jingkran UMLA ulo kermen bakane ka kenhon kan nang keo seprang bat ula kular boon satay ke yeng bapaka nak bentak katay ka CLF. Training center, molong badan kam, nyarap yaitu identifikasi dan kun samla dengan noston dan hidup badan kam. Baru beli untuk kuih yang kita cakap. Kuih berat, banyak kontribut dalam yang kami. CLF lani ki SSG lani ki BO. Akabang ilalek naman lagi jaka. Kibon ki bala form, kibon ki bala yat, Henry hendiat pada ki bala bantri kam. Nang suai tang kejingker ku ya fi. Kejingker ku batongin ang ya trilang. Tongin ang ya trilang. Na kamne ka jingtmu ka jong pi la fidon kam kano ru ngane trilang kan bat fi. Ngalabu hi ka skim na kaman ka ban snai ka office ka jong pi. Ngalada bu ka skim tengah kermen hai ngam tip ka office pensna. Ena to office jeka. So kaskim ngalabu lupa te hagano por la shimsnam da filayo ngala kloy ban don rengkat bat pi kuba phiru pi kloy ban shakri ya kam ngale ude uban la shakri lupa na kaman la da kambon na pi ki ban shim ya kane banta ban shakri lam ban kentiu ya kane ka dong ka thain ke chung kham tam hakalat kamai ka ji kane ka thong ka jong pi ka thong ka jong kerman pi ki long kumi pinang kampen bha shu kamdai kumong kong sela bai long kumi te pejit mensem ndai ngong pi to pejit mensem nomor imat kani ka por ka jong pi bakum ki long kumi pin yalam lanti khamba aka kum kani ka juk ka por ka bamata la idon kam be ki long kumi kin kam shakmat kum no ban kentiu ya ka yo ka kot ndai tong long pa to ka yen are wat pi ki long kumi nang kentiu no kanne ka sarkar ka ai ki lat ki lenti na ta jong pi ki pli ki lat ki lenti na ka banta jong pi ka shong stang happy kaman ka jong pi bakum no pin shem bat pin rai kaman sem ka barat ba apo ka don apo jong pi banang kentiu shu ya ka kamai kaji ka yo ka kot ba dia ka yen ka sam ke jongi